Paralog, kajing shlur jongpi, kajing IT lut jongpi banyadai ke buram jongkari, kalong ke bamla banya nujor. Kajing shirrem jongpi kam duna banya ke jongno ha ke perthai. Hakipor kajing ke rukom bapiadai kari, kade kajing syakri bamla banya nujor ha ke leng ke perthai. Kajing shlur jongpi ke kamlong halor banya ke jaka ke bapidan menta. Kajing kut jengmut jongpi ke kam klan banya ki them bapiad man kesngi. Ki ksang kti jongpi ki klan kum ki mau siang ki badan saudong jongpi. Ka mon jongpi ka klan kum ki luom bakiar saudong yapi. Ngayo i bat ngamat ya kane da ka jingwan jonga hapdeng jongpi menta kesngi. Paralog haba ka jingya dai ka ri ka syong hakikti jongpi. Bat da ka jing tumu baklan bapidon. Kadon ka jing syanya. Om tang mga nrei ka ri barok ka wei kadon ya kane ka jing syanya hapi. Bat kari ke snow shngan. Haba piyeng ban pahara ya ki jaka kapot. Ka ai mensiam ya barok ki parari. Ban tere sngi bat miet na ke benta kari. Ka jengkut jengmut jong ke India ba shania halade. Kala nang klan namar jongpi. Ka jinglen lade jongpi bat ka jing trishtom jongpi rukumjo. Ka jing shlur ba pipen i ka ai ka kubor syaka perthai. Bat ka pen i ya ke jingklan jong ke India. Ngala ban yi kisipai kenthai hakamat jonga menta. Hakamadan thama, hakajaka kaput, kani kalong ke jing ai mensim. Paralog unong tho poetry, uram dhari sing dingkar ulatho. Jinake sinhanat se sahami. Dharati rahi abhi tak dol. Kalam aj unaki je bol. Menta nga ai buram yapi hakasur jonga. Sasisian nga kenmau buram, ya kisipai baslur, ki balapala ka jingim hakathem galvan. Ki leu slur haman ki kendong jongkari, na mi'ngi sesep ngi, na syatay syado syate, ki pen i ya ka jing slur. Da ka bor jongki, ka jing perta hakathma, ka perthai kadang yaro yaki. Menta ka khle jong barok ki beriau hakari, kadam da ka jing sngo buram, hakmat kisipai baslur jongkari. Menta, ki donot jong kinong India ki dap da ka jing sngo sarong, na ka benta ka jing slur jongpi. Paralog, kani ka kendau hang nie, kalong ka bakerpang, namar ki jing kerku ke Indas. Kani ka kendau, kaladon ya shibon ki kana, syapang ki khon baslur jongkari. Na le Ladakh sya Kargil bat Siachen. Na kilom tha jongka Rijangla syaki wa bapja kathem galvan. Barok kilom, barok ki benta, barok ki mau, kilong ke jing sakhi, ya ka bor jong kisipai India. Kini ki khana syapang ki 14 ko, ki sapriang hakeleng. Kaperthai kalayo i bat tip, ya ka jing shlur bam don puot jongpi. Ki khana jing shlur jongpi, ki sawa na ka wei ka yeng sya ka wei pat. Bat kinong syun ka mei India, ki liyo i ya ka ding, bat ka jing bitar jongpi rukumjo. Paralog, kani ka benta barok jong ka Ladakh, ka benta baha lor baha jong ka India, kade ka dak jong ka buram, na ka benta ki shispa laipo klurngut kinong India. Kani ka ri, kade ka ri jong ki reu et ri ki bakloy ban len lade, na ka benta ka India. Kalapen mi iki reu et ri, kum u kusyok bakula Rinpoche. U Rinpoche, ulapen sluri ki breu banele persya, ya ki boj basniu jong kinong syun. Balayalam da u Rinpoche, ya barok ki jing tmu basniu hangne, lapen pulam no da ki reu et ri kaladak. Kalong ka jing mi na ka jing tre sitom, baga kenhon sipai kari, badla ai mensiam bantau ka kenhon, balatip kum ka Ladakh Scout. Menta, ki breu ka Ladakh ki no senyang, ban pen klan ya kari, haki kerdan baro, la kalong ki sipai, ni ki patba. Paralog, kum bajuang. Khadge akrami vandita akraman, punia vir bhogi vasundhara. Kani kamut bagi reu shlur, ki yadai kari, daga bor jeng ki atyar yale. Ka jingkershan jengi, bat ka bor jengi yaki kenhon pahara. Ka jingkut jengmut jengi, ka jerong kum kilom makasyang.
Kani ka jingla bat ka jingkut jingmut. Ngala ban ye I haki khmat jong phi menta. Ka pau shai haki dur khmat jong phi. Phi de ki reu shlur jong ka khandau balai khon ni jingsha thombor haki hajar snem. Ngide ki breu ki bamane yau Lord Krishna. Ngide ki jo ki breu ki babot ki jinghikai usudarshan Chakradhari Krishna. Dagane ka jing ai mensim. Ka India kalanang kham khlan hadin ki jingsha thombor. Paralok barok ki priang bat menjor ya ka jing shisha. Ba ka jing sok bat ka jing yadai paralok kalong ka ba kongsan na ka benta ka jing ya chaprang jong ka ri ka perthai bat ki breu baro. Henrai ngitip ru baki batelot kiamla ban sedang ya ka jing sok. Ka jing shlur ka de ka jinglong ba kongsan na ka benta ka jing sok. Ka thong halandat ka jing kershan ka India ya ka ka khendo ka sun beneng bat ka hau ka jing shnai ki tiar kat kum ka juk ba menta bat ka bawan ra ikinie sya ka kanhun sipai ka India ka dai na ka benta ka jing bha ki breu. Lada ke India ka tei ki jing don kam ha ka rukom bastet. Ka khubor badan halandat jongka ka dei ka jo. Lada ngiken mau ya ka thamaba. La ka dei ka thamaba ne ka jing suk. Ka perthai ka layo I ya ka jing shlur jong kita ke reu shlur jongi. Bat ka layo I ya ka jing persang jongki banman ra ya ka jing shong suk ha ka perthai. Ngila jutrei na ka benta ka jing yada ya ki breu bat ki jing im. Baro pidi ki nong yalam ki balapen long ni ka thong jong ke India. Ka badai ka deiti tenrai jong ke India. Paralok ureu khot thiru valuvar ulong hakispa asnam menchwa. Ba ka deiti tenrai ka jing shlur ka burom bat ka jinglong ka badan burom. Ki de kita ki jinglong ki bapau ha ka kunhun sipai jong kono kari. Ki bor sipai ke India ru kila bot ya ka lenti. Paralok kaya jong ka jing penyar yu upot usam da ka balek don bor kala kut no bat menta ka de ka por bangen thau thamai ye ki ai ka jing thau thamai ki ai kaya hap akini ki por badan ki jing kelas tet ki don ki kabu na ka benta ki kampen roy bat ki kampen roy ki dei ka nongrem jong kalawei ha ki spa asnem ki balalet no ka jing penyar yu upot usam da ka balek don bor kala wan lam ya ka jing jot ya ka jing long brio bat kala penjot ya ki babon ki brio ka jing pentre kam ya ka jing penyar yu upot usam da ka balek don bor ha ba ka shong halor jongno kala long ru ka jing ma ya ka jing shong sok ha ka perthai paralok tongin klet ba ka history ka de ka sakhi ba ya kum kini ki bor la pendam no kani kala long ka jing mat jong ka perthai bat halor kani ka jing syam menta sasisien ka perthai baro ka wei kala kut jing mut ban pendo no ya kani ka jing penyar da ka balek don bor menta ka perthai ka ai tilot ban wanra iki kampen roy bat ka don ru ka jingele ban ya kieu ka wei kari persya ka wei kari ha ka rukom ka babha paralok habang perkhat pangkarai ke bedai bat ka jing ya dai kari ngaken mau ya arngut ki kemia ka beningkong ka de ka mei India bat ka baar ka de ka kemia ka baslur jong baro kito ke balakha ya ki nongile thama ki baklan bor kum mapi ka ne ka de ka jing tenjo ya ka rai jonga da ka babot e ka ne ka ri ka bo hakmat e ya ka buram jong phi ka buram jong ka longyeng jong phi bat ka jing sngan jong ka mei India la ka long ki atiarele jong ka juk bomenta na ka benta ki kunhon sipai ni ki wei ki jing dan kam jong phi ngila bo hakmat e ikine haki por baro ka ba penlut na ka benta ki jing tai jing shna ha ka jaka khap pot akari kala kieu da laisha kane kala lam sha ka jing kieu jong ki jaka ha ka jaka khap pot bat ka jing kieu ki surok bat ki jing kieng rukum jo kala long ha ka rukom ka bastat ka wei ni ki jing mantoy ki bakrau jong kane ka dei ba menta ki tiar kitar ki poi shapi hai pori balengkot bha paralok la slam bha ka jing etrai lang ha padang ki kunhun sipai ya ka bala khmi lenti la slam bha kari kapan klanyi ki bor sipai bat ki sipai ha ki kerdan baro menta la ka long ka jing thau ya
ka kerdan jong Chief of Defense, ne ka jing thao ya ka National War Memorial. La ka long ka rai jong ka wei ka kerdan ka wei ka baibam temen. Ne ka jing yai tre ban penbet iki ki bai hab bat ki jing dan kam jong ki long yeng jong pi kum ka pule puthi. Ka ri ka pen klan ki bor jong ka bat ki sipai jong ka haki kerdan baro menta. Paralog ulot Gautam Buddha uloong. Ka jing shlur ka dei ka jing IT lut. Ka jing shlur ka dei ka jing snowlem. Ka jing shlur ka dei ka bahi kai yangi ban yeng bet ha ka jing shisha da ka jing shlur. Ka jing shlur ka dei ka ba ai bor yangi ban ong bat le ya ka badai. Paralog ka jing shlur balapan i da ki khon jong ka ri ha ka them galvan. Ka dei ka jing pen i ya ka ne ka bor bangidon. Ka ri ka snow sarong na ka banta jong pi. Rengkat bat pi ki sipai ITBP, BSF, BRO bat ki wei ki kenhon. Ki engineer ki batrei ha ki jinglang jingman ki ba e. Kini kinong trei baro ki trei ka kam ka baphala. Baro ki IT lot banyada ya ka mei India. Menta da ka jing trei stom jong pi. Ka ri ki kon persya ya ki babon ki jinglan shop. Rengkat bat ki wei da ka ni ka jing IT lot. Da ka bayo men siem na pi baro. Ni yai job ya man ki jing e. Bat ki jing e ki bakrau tam. Bat ka ni kan yai beteng. Ha ki singi ki bandang wan. Ka ni ka ri ka bangi ada. Kam tam ya ki to ka bayada ya ka jaka kapot. Na ka benta jong pi ngin penlong ya ki India jong ka jing angnot jong pi. Menta ngalawan hang ni ban penti kena. Ba ka jing kersan jong ki shispa laipok lorngot ki nong India kadan halendep jong pi. Ngin tau ki India ka baklan bat ka bala ban syania haladia. Haba pi yo ya ka jing penslur. Ka jingkut jingmut ya ka India ka basyania haladia. Kalong ka bakham klan bor syusyu. Sa sisien nga ai kublai pi baro. Kublai shibun. Ong bat nga da ka bor jong pi baro. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Vande Mataram. Vande Mataram. Kublai shibun.